Kijing Martel. Aku dan Kijing Martel umpape bangan kenko nakaman bertei temena ukine sebang angkor kublai kasih baun pawangat lengkap baun pawangat lengkap bertenjong ulung tilsaron lipat sao iten nade Yashipau hajat akibat baju yaide aban komi aban komi hanuji suju nomto Tertenjong ulung tilsaron tertenjong ulung tilsaron libat sao iten nade Tuhanlah Yashipau hajat nakibat baju yaibe Tuhan yang penting mengajar basan sepak sapunyo. Yesus mentala memberai kini kejiruai. Basan sepak sapunyo. Ngap soleh rai dan layu terai. Maaf yang berburam yang ketir buah. Pada yang pula. Yesus mentala marah memberai kini kejiruai.
Kapatay na
chính bên bác cát lòng chiều năm hàng ta Bakun Simbako Tuhan ku jangan Bangan yoban he Syari sopan Dan kahei mami Maben ku jangan Kumpungan yohe Syari sopan Ogan syuhen Jangan ribangani Ogan syuheno Jangan ribangani Dakwaan yashen Puji suhai Puji suhatian Jingkren bakan long Chiu nam hang ta Ogan syuheno Jangan ribangani Ogan syuheno Jangan ribangani Ngakwaban kasyen Puji suhai Puji suhatian Jingkren bakan long Chiu nam hang ta I try Hari Bible, I try Hari Bible, I try Hari Bible, I can stand Schwananga. I try Hari Bible, I try Hari Bible, I try Hari Bible, I can stand Schwananga. I try Hari Bible, I try Hari Bible, I try Hari Bible, I try Hari Bible, I can stand Schwananga. I try Hari Bible, I try Hari Bible, I try Hari Bible, I can stand Schwananga. And baptist yang I try, and baptist yang I try, and baptist yang I try, dakaning umensi. And baptist yang I try, and baptist yang I try, and baptist yang I try, dakaning umensi. Bethlehem habo jonga, Bethlehem habo jonga, Bethlehem habo jonga, dakaning umensi. Bethlehem habo jonga, Bethlehem habo jonga, Bethlehem habo jonga, dakaning umensi. Ay bor bangan yalam, ay bor bangan yalam, ay bor bangan yalam, yaga kerteng jongmi. Ay bor bangan yalam, ay bor bangan yalam, ay bor bangan yalam, yaga kerteng jongmi. Tony Roy kiniga haras kabang bakuy melang bakuy. Bakuy melang bakuy. Sim ki sim try ki try melang bakuy bakuy. Melang baku Sim ki sim try ki try. Sim ki sim try ki Imani yame. Imani yame. Sa melang bakuy bakuy. Baku Melang baku Sim ki sim try ki Melang bakuy. Melang baku Bakuy bakuy. Baku
merong baku Sim kis im try Sim kis im try Imani yami Sising ng bakuy bakuy Baku merong baku Sim kis im try merong baku Baku merong baku Sim kis im try Imani yami Bigyan tayo po ng program. Kada kani kapor, yung secretary, jong ka GSing samla, KGP Assembly, bumpun sngaw, ya ka program, jong kani ka GSing mensngi. Reverend Chairman, kani kalang ka program namanta kani ka jingseng haga por si biji sitting. Kumtu ngiling yo iya ka jing ruai penreman sim na ka standing choir jong ka jingseng samla KJP Synod Sepngi. I Chairman berpunya ya kani ka jingseng dari Reverend Lendan Sim ibalong i Chairman jong ka jingseng samla KJP Assembly. Anilam hu puli berduai dari Reverend CL Susngi nang tangin siyo ikiban lumi ka jing aingu pat kat batang lumi ka jing aingu nginyo sengawi kini choir nang standing choir jong ka jingseng samla KJP Synod Sepngi, standing choir jingseng samla KJP Synod Mingi, standing choir jingseng samla KJP Synod Pedeng nang ta nak jingseng samla balang sok kempor inong kren hakani ka jingseng dai Reverend JS Chongni hading katangin si yo ya ka jing pembana pat kum juru ya ka jing penuai Reverend Chairman kani kalang program nak benta kani ka jingseng ka porsi biji siteng. Ngiyawan na kani kapor, nakabenta kani ka GSing samla, Kasi Jantia Presbyterian Assembly, kabakhat-ar, kabalong hangni kabalang Presbyterian so kumpor, hangni ka KGP Synod miingi. Bat ngi aingo yu blay, wala don rengkat bat ngi ka GSing kabaningkong, bat ngi duway bo blay unyay don rengkat bat ngi mentaru, bat hadu shibit janmit. Nagaliang jaga GSing samla KGP Assembly, ngi pediang sobahay pi baro siya kani ka GSing, nadu ki Pastor Rangba ki jangi, ki ex-moderator, ki Pastor, ki temendosan, ki dekat ki delegates, ya pi baro ki para bangit bait, ki long kemi, ki long kpa, ki parlok samla, ki heb ki barit, to ay bakani ka GSing kan long ka jingker ku, nakabenta jong pi, Gidonru akan ikupor ki para bangit na giwaipat ki balang le sila bandonru ki bampat rung balang ngi pediang soba kumju ye pi baro syakanika GSing ki badon akanika GSing kilong hakanika lempung hang thia kamadan futsal haplau yeng mani bat hapo yeng mani bat hakanu kunu ka jaka ka ba pipidon pio snow badon ki jaka bagi boru ba pinyo I yakanika GSing to ay bakan long jingker ku nakabenta jong pi lembat ma pi ki ba kmi lingba kanika live stream hakanika janmi hakanika no pai sngi ngangit kan long jingker ku pi habe pi dan ki yengi sem ki jong pi ru to bleun kur ku ya kanika jing shakri ki jong o ini pendam ka jing duai blei buk pau jong I bahabneng giwan ban mani ban dem ban ngo ban syakri ka kerteng ke bakhoi ke jong me ngi kerpat ba memen don rengkat bat ngi bat ki benta barok jong jing syakri ke jong I bat ki nong shim bentaru bangin mat ya ka jing penkup ka jong men sim bakhoi ba ki ki bangingin pendep kin long na ka benta ka buram ke jong me bat na ka benta ka jing tei ya ki men sim ke jong I kerkhui ngilang barok ko try ngi IT ya ki sangti ke badon bor ke jong me yakini ngi pan ngi dem ngi ngo bat ngi pediang ro haka kerteng ke jong utrai bat unong penem jongi u Jesu Christ amen ngin ya ruai ke jing ruai ke basan spa nyo po wei
Parhadian kini ke jingruai, nga kerpat iwe ni ki pastor, jong ke KJP Assembly ke jongi, i Reverend C.L. Susngi, bayin sungaw bahaban yalamingi, ha ke jing puli na kaktian ke jong blay, pat ke jing duai. Penkraw yu Jesu Christ utray, pi baro jiw namdo, ki angel neng bat kiriw khoj, to buram yau, baro sauto ligi dekat, ke jingruai ke basan spa nyaw po way. Jesus Christ utray, ibaro jiwamdu, ibaro jiwamdu, ki angel neng pati bilkut, to buram to buram yahu ibaro balayak dange kibat darbaru kibat darbaru Tudem hako baco utrai buram to buram yahu ki prophet ki badang yoi kakma utrai kendu kakma utrai kendu Dendui taraha bonek bambu buram to buram yahu Ibarok ibarwing lensim hapot kabonengu hapot kabonengu Longek toko rupa kodem banbu buram dan buram yahu Ki pentan ke tin ke jong blay, ki bangan pulih ke nika por. Kabangan kong dengan kitab Proverb. Kalau nong kabaan, ke khot ki bang kum ni, iwe hado balai. Kokun. Laramin perdiang ye ke tin jonga. Bat kan show ye ki hukum jonga bat me. Kan ban pendem ya laga skor. Syaka jing start. Bat pendai ya laga donon. Haga jing syampang. Baladame yam yawan. Yaga jing snyoto. Bat penjam ya laga ketin. Ban yo ya ke jing syampang. Kebentar kebaan. Naga kitab Isaya. Kenong keba sang pulai. Ketkot keba nyo. Ya way barok. Balakot naga kerteng jonga. Bat pangalapan long. Naga bentak ke burom jonga. Ngala tau dur yu. Shisha keng. Ngalapan long yu. Kebentar kebalai. Kesiti sekinong rum. Kalnong keba ar. Ketkot keban kong. Ter hadu keba cipeu kebang kum ni. Nabakum tami long uba klem jing keren kesan. A ubriu. Lame long ro me uba bishar. Namar hakatahi hakaba me bishar. Ya uway pat.
me penrem yelede. Nabar ba me wo bishar, me yai le ye kita ki ju ki ai ro. Bat ni ye tips kem, baga jingkut bisharu belai ka longkat bakum ka jing shisha. Persya ya kita ki bayai le kat kita ki ai ro. Henry me mut ya kene, au breu, me wo bishar ya kita ki bayai le kat kita ki ai ro. Haba me le hi ya kita ki jo. Bama me men yo light no nakata ka jing penrem ka jong belai. Ne men yo ben ya ka jing kenrei ka jing sbun. Bat ka jing yaisha, bat ka jing syak slam ro ka jong u. Klem da perkat satya. Bagata ka jing sbun ka jong belai ka theo ya lam ya me. Sya ka jing kala ka bamut. Henry ka bakum kata ka jing long. Ka jong me. Bat ka donot bam kala ka bamut. Me ya kan show ya lede ka jing bitar. Ya ka ba ka akhir ka sngi ka jing bishar. Bat ka jing penpau ya ka jing bishar hok ka jong belai. Kubanai nong hawai pa wei ubreu kat bakum ki jing le jong u. Ha kita ken ki ba da ka jing yai ne minot. Ha ka ba le ba ki wat sliang ya ka jing long burom. Bat ya ka burom bat ya ka jing bom yap. Un ai ka jing im bom jukut. Henry ha kita ki ba le kep. Bat ki bam kok ngo ya ka jing shisha. Henry ki ba kok ngo ya ka jing bom hok. On long ka jing bitar. Bat ka jing bitar bayai bat. Ka jing jenjar bat ka jing siau pisa. On long ha ka men sin barok jong breu. Ubadayai le ya ka besniu. Ka jong ujiu neng kong. Bat ka jong ugrik ru. Henry ka jing long buram bat ka jing suk on long hau breu barok. Ubadayai le ya ka babha. Hau jiu neng kong. Bat hau grik. Dagay kintin. Ngini wan nak mat jong blay ka jing duwai. Au blay bolong pau jong i ubaha beneng. Nyai ngo melang ba jong ka ni kenok pai jong ka sngi. Kaba memela penla ingi situsin. Kum ka jing seng samla jong ka KJP Assembly ka jong i. Ban syakri, ban yoro, bat ban mane ya me. Nawan melong blay. Ubadai ba hok pan yo ye gini ki ro. Nangi ka siu spa daga dorba ka senam. Ka jong utrai baru nong penim jong i Jesus Christ. Bat ni duwai. Nagabanta ki noy alam ki jong i. Nado chairman secretary ki nong kitkam jong ka jingsang samla KJP Assembly. Menang pen yo ya ki ka met ka bakot ka bakia. Ka jing start ka jing champang. Hakaban ya lam yang i. Ki kon samla jong ka KJP Assembly. Haki lagi cakap pelang ki berjengam. Bat haki wa ki bajai-jai. Haki ni kisnem. Ki ba memang ibet pan penkit. Haki terpeng ki jongki. Bat kum juru na kabanta ka balang. Kabala pediang sungur mensin. Ya kan ka jeng syam lang ka jongi hani ban syakriya man. Nyo ya ki kmat ki ba po samrki. Kaba ki pediang siyo bahayangi. Kum ki khot bat ki delegates. Bat kum upai lang. Jong assembly hi barok kawai. Ablay. Kini ki ki bam ju ino ki jong man. Ai ba ki na yalam. Nayang yai pendapan biang. Ya ki jing don kam. Haki yang kisem jong ki khun ki jong man. Nang aga bagi la adang pendan buram ya me. Haki singi barang sa. Jong ka jing yat pelkrem. Hang ni asla. Jong ka ni kapardai. Bat ngi duai ron ka benta. Usyakri u jong me. Ubamele bet. Ban penyeng hak ni ke jan me jong ka singi. Nyai ngo e me belai me ayu ka met ka bakoi ka bakia. Una yo ban sim pendep ini ke benta ka jong. Bat kum ba meju pendan kam yu. Ngingai skem. Ba pendan kam yu. Hak ni ke jan me jong ka singi. Naman yo snyo ya ktin ka jong me. Leng ba jong u. Naman ktin ka jong me kalong syarak ya ki jat jong i. Kalong ro ka jing syai. Hak ti yai ka jong i. Kam tam. Habangi im. Hak singi ki ba bat ki ba kelain. Bat ngidu duai ro. Nagabenta jong pai lang jong ka assembly. Kibalaya mi nalgi jongki yang kisam ke jongki. Kombas liang terang kerang ya ki waom. Kumta kaman sen jongki rugas liang ya me ablay.
Bani don ka jingai ka jingkerman. Banda haba ki lalai pai na kani ka jing shamlang jong ka jing shakri. Kin yo man. Ya ka jing shaman sen ka batmai. Bani duai ron ka banta. Ka jing sumar sukher ka jong me. Hakalan ti yai ki jong ki. Bani duai ron ka banta ki kon samla. Jong ka KJP Assembly ka jong ni. Aga jing yalan ti ka jong ikum ki kon samla. Haka jing nong lung. Bada ka jing lengkot jing mut. Bon sin. Ngipen siaw si. Bat ngipen mong. Dagi kitin ki bagi keran. Bat dagi kam ki bangilah. Henry abalay. Ngidon ka jing ngait ka jing kerman. Baleng ba ka ni ka jing syambar ka jing kendulang ka jong yang ni. Baleng ba ka ni ki kubur ki bangilah mat leng ba ki syakri ki jong ma. Bukan long. Ka jing pentemai bor ini. Ban her sejrong. Dagi thap niang gom ki pukni. Habangi ya ngam sok thaj. Bad habangi mere ro nginam singulwai. Abalay. Ni don ka jingait ka jingkerman. Bagi kon samla ki jongi. Bagin tebe yang ka jing syai ka jongki hak kepartai. Makin yo i bagi wek nyo i ka jing syai. Metip ro min long blay jongi. Lagi don nak university. Lagi don nak college. Lagi don hayau. Lagi don nak lentiyat. Lagi don hangno ablay. But ngidwai ro nagabenta kinoy alam jonggari bat ka jaj ben rio ko jongi manaya ki ye kamet ka bakot ka bakya medang aya ki ka jing start ka jing champang belay ka jong me kin yalam yangi bat bangin yo ro igari ka bakot ka bakya bangin yo ro manlong ro gari kebaroy kebapar haga ribat kecil dan riu kecongi ini pan dan ikerpan haga karte utrai nak penjung Jesus Christ. Amen. Kublay shibon Reverend C.L. Susngi nakabenta ka jing puli nakaktiyan ka jong play pa ka jing duway to kan long ka jing kerku yang i baro ling pa ka jing syakri ka jong pi. Ki para bangid bait ngi aingo yu blay bangi don kat ni hakani ka jakalong GSing lembar ki we pat ki jaka ki ba ngi shong kani kla long ko we ni ki ba hetam ki GSing jo ka GSing samla assembly ban ngenget ngi wan namar bangi iet yu blay bangi iet ya ka jing shakri o ban ngi don ro kani ko por ban kershan ya ka kam jo ka GSing samla KGP assembly nado ma phi ki may it may pa isamla bat ki hep ki baret ka jing kershan da ka jing wan GSing da ki jing ai ki jongi bat da ka jing duai ru nagabenta ka GSing samla assembly ka jing tre jo ka assembly ka babon benta ka babon sertap ka don ka board on mission work ka badon ka school ha apa Assam ha Dhemaji district ka bakerteng ka Christy English school ha ta ka shnong diori bat pinlingo bahagata ka Rinong way ki don nagajat ben riu kasi penar ke jongi ki balong kinong hikay bat kinong besak tin blay hapdeng ki way pat duay nagabenta jongki kershani ki ni don ru ka jingtre jong ka board of Assembly Institute of Music kabadon ka music school hangte shalong kabadon ru ki shnat haki jaka ki ba pher keleng kari kasi jantia ka ba e ke jongi ka ba kentir ka sap jingruai jingtem jong ka jat ben rio ka jongi bat ya kaniru ngidon kamban kershan digi jing duai ki jongi bat digi jing hai ki jongi nang takadon ru ka board of youth center kabadon buon ki jing trekam kawai ni ki bakongsan kalong ka KGP Institute of Technology kabayarap ban IG hikay ya ki samla nakabenta bakin nang ban trey ki kam bakin la ban kershani ladi bakin yo kam yo jam te kaniru ngidon kam yegi jing duai ki jongi baraka ni ka snem ngilay rai menin bangin sa pleno eg retreat center haka jaka joka assembly hang tia molendep badaga ji snake jong blele si pila ban salet hangta bad bagan long ka jingker khu na ka benta jong pi ten re ban pendep ya kani ngi don kam ban kershan de jing duai ki jongi bad de jing ai ki jongi kat kum ka ji alam ka jong blay
Ti hagini ko por nginya Shakri Ublay da kabangierway ke jingruay. Ke jingruay kaba shispa sau polai. Barhadian ke jingruay nga khot iki kwaya bakinwan ban ai ki jingruay iway hadien iway. Ningkong inyo yaka standing choir jonga jinseng samla KJP sinot sepngi. Hadien ketay ka standing choir jonga jinseng samla KJP sinot biingi. Hadien kata yaka standing choir jonga jinseng samla KJP sinot pedeng. Kini gilay tiligi sinot choir. Bat kabasaw nginyo yaka jingruay naka choir jonga jinseng samla balang presbyterian sok kompor. Balang kabapediang yaka ni ka jinseng assembly. Berkat banang ruai kini kijing ruai nginyo ban lumno i kijing aingo barhadien balade ban lumi kijing aingo ngakerpa iwe ni ki pastor juga assembly jongi ibalang u secretary jongka Kasih Jantia Presbyterian Assembly i Reverend BD Shangdiar ba insngo bha ban sapen gentang ya kijing aingo kijing ruai shispa lai on i kaseon kum kayor lahang ne tongit kan miru laway da kabor, bakut bapernay de, hapodeng kanumlong basway, kan tengsyan kat kasngi, kan kup kahok ukris utray, unong bakli jongi, lay teligi dekat ke jingruay, shispa saupolay. On ikaseyon kum kayor laha netungit kaniru lawe dakabor bakut bapernay de hapodengkan omlong basway Kateng syankat kasih Katuk kahoku Kristu trai Uno bakli jongi Kadei kijen jardin kona Syiar dahiban but Ya kani aingan syasngau ba Kasyid om ngan benut Ai bor ngan yat ngan kermes fem Nasyaka kading Hakabakut chiu nom ngan shen Ya blake lam chinh tin Long pan to ngen khu to ai Ka shi shai hadik lao Ka din bakulat hi utrai Man sim uplay bathau Narration round uparosim Sharerel ko shanen Manski ul omen mitkating Yobak lalat keleng
Hakaway halo deba La syadi hanta tamban syupa Dan bakado nur badam syukar tapi Tang kerteng bakin dia ban pendam kaki Na ulay na long yin chong kisin Jingkular takle kumbandu mensim Di hang talawan jingis neba na trong Tulam ya uhang tahamid usim ban syong Ay ngalong hagmat usim tangput nat lakhen Bangan ya siryin Ben bantang syusno kasur din kot ka jong usim Gagwa kukun Bangan yo ching ben Hakami jong usim Kung ukun ang tangan syong Ching leran nadu Tang ka ching jong hang ta kalong Nakachingdong siya kijan ba pernah Naikendong yin siya kajing kawan Habang asak mauwan kanya nga Haba ang nagkipendan burong na siyang hangta Hagamit yung usin Ching ay kala Hagamit yung usin Kahok na danban ka Na jisiyang linghak magkayusin Datang jingling mo haka Abusin Luap tang kaching bisya kaching bita Ben batu siyang kakmat kakikabagyan Umipibo siya turong tosyong Simple bidya uhang taulaong Tuwat siya tingjing Isang demonyo Ba't men bang nakamit ng terkis ni Baro Ngamnong ay hagman Chong minong uksaw playa Bangon pao hamid Henry Jingkular kami na shentur trong usin Jisoo kalang Huta uban yoshi Ha kami trong usin Kumuko ng tangan siya Jingleran lalo Nakachingdong hang tagalong Nakachingdong siya kijan ba pernah Naikendong yin siya kajing kawan Habang nasan mauman kanya nga Haba ang nagkipendan burong na siyang hanta Hagamit yung usin Jing ay kala Hagamit yung usin Kahok na danban ka Tusaya kime Hiboshen Nagikambado Siya kayin usimba ang nagiyalong Lucky slow himlong ay hanggang birthday Ranan talakre Siya kaya kihante Hagamit yung usin Tumuko ng tangan siya Jingle Ranado Tang kachingdong hang tagalong Nakachingdong siya kijan ba
tunay na itindong yin siya kajingkawan. Habang kisat mauman katsyata, haba ang yugipendon purong yuglay hangta, hagang medyo pusin. Jing ay kala, hagang medyo pusin, kahap kidan bangka. Saya kahima kijing yara kulaw nakibay bakala yaki hukum bakun ubay na shisha ulalekle yakamon im so
Nagkajing imdala di bilangkan As insan Kiwan cacar gila geli ya Tuhani kapag kumrojin wan trong mi kapaway no
magkapagkait para sa ang mo abalay. Jesus ulaya tukaki sumarpan ang syukor yakin origen nakajingan nakatupay mo Kristo Kipriwan bin bakla Om yakiangan Sa Diyos mo siya pangkitwa At sinagitwa Hinay banja Walang snowpera Ganjabin real kanyang yalit Yakin jaban real Runya kahiba Ladap ya kuwana pa Batay siya Kumbalato Bandang Cingkura Cingpin Shitong Cingpin Ya Cingbish Niki Cing Yesho Kristam Lerkin Bin Gin Syukur Yashibun Hakli Kabapun Shenwan Utrai Shenkan Batay siya Kumbalato Bandang Cingkula Cingpin Shitong Cingpin Ya Cingbish Niki Cing Yesho Kristam Lerkin Bin Gin Syukur Yashibun Hakli kabagpun Shinwan Utra Shenkan
Mangpatpan siyang riyutra. Long shit hem, never yaki jing What long give a shit room and Oyong peyani usapi Jisudang hot, ya peyana Pagipay na kipot, jong ni Kuhin telah, dabang unto lentang Padang doon na polyani Kajing ay tugalas na senyo Ihapag kajing siya sito Kanya usun dito Amalingin doon gusto Onglengan tanipon hapa Balang noni kaya, nong may unsa prino mentang. Usay uwa, panginlong sikan, kano yaki jingken mentri. Wadong ibasin ruhen, ruhen, uyong lejong ina duai kukpa jungi bab neng ia ngu ia me hagani ka nok phai jong ka si kalong ka sngi ka krau ka jame kumel penyo ingi kum ikon samla jong ka balang na ka leng sodong jong gari ka si ba jandia bangin yo banyalang hagani ka balang hang ne hasok kan por
nam ta ke jing seng samla KGP assembly ka bakhat ar ya ngu me atrai kan rat ya ke jing don kat jamal bat ngi ka me lam ngi lam ki por baro hot nadu ka bangi yo ya ke jing lam perkhat kam ki jing shakri ke bangi yo atrai mhlim step kum juro han khlip mat jong ke por ya ngu me aplai lam ki khobor jong ki sur jing rwai ya bagi khon samla ka pen sngo hop ding jung ke khleman trai kan rat ke long ke jing ku yingi ha ke por kum pat lang bal sus pa jama ini keleman ablay kum sibanta jong ke jing shakri ke jong ye mengi wan man ra ru ye ke jing ai ke jing shakam ke jama ablay snei ban ker khu bat pen kentang yiki khnang maha kanu ku ke banta ba ke jing seng samla ke penon kam yiki kalong nam ta ke buram ke jama nei ker khu shu ngi ablay khnang bengila ban ai ye ke do nut ye ke mensim ye ke jing em ke jing hi shame ba ke tahi ablay kalong ke jing shakri kau pliang hon hak hamat ke khat ke jing snei jama kerkuru ablay ke por ke barangsa jong ke jing shikri jongi me tham tam kan mau kerpang yo shikri jame wan sayang hang ni ban kan ye ke tin ke baim ke jame ke ai ke bro ke ba ulapan kre ko kan rat ba ngingai ba ke jing persat ke jom semukho bat ba mangi bro ke ngap ke tin jame ngin liyo mat ye ke jing kerku ke jame ba bangilai phai nang ni ro ngin lai phai kat lambat ke jing kerku ke meliyo ke mela ai ngi hagen ke sni Priang ia ke jing doai ke jungi na mar katang jong trai jungi Jesus ngi doai. Amen. Ngi patpao ke jing songo I pastor jongi Reverend BD Shangdiar, secretary jong ke KGP Assembly, balapan ngatay ke jing aingo. Ngi patpao ke jing songo ia baro sautli ki kwaya ki balai ki ke jing ruai kerpang padeng jongi. Ngai I ki nongwan jia seng kila sngap ha, pat namar ba kini kin sami YouTube kin solong ke jing kerku nakabenta bon balang keleng kari khasi jantia jongi ubleu nang kerku ipi. Ka standing choir jong ka jing seng samla KGP sinat sep ngi kalau ruais pangu mebi boshet kumno layo ban shong bam khawai hakami ke jongs im kabalong ka sakhi ke jingpen im ke bangin yo hakami ke jong trai kublei shibon ke jing ruai kublei shibon ru pilelam ke jing ruai pen remen sim shua ke gseng ke standing choir jo ke gseng samla ke GP snat mingi pila ruai shapang ke jing ya lentius im sol ubala do no ke jingpen sle bakani kalong ke jing maham yangi kalong ru ke jing duai nakabenta jongi kum kinong yalam ke standing choir jong ke gseng samla ke GP sinat pedeng pila ruais pangkidak jingwan RC nu jis tu bat kum tangi di ban penkre elade bat ke choir jong ke gseng samla jong ke balang presbyterian sok kumpor pila khot ingi shaka jing kala ka bamut bat ke jing IT elade kublei shibon hapedeng ke jing bon kam ban kre pediang assembly pila yok por ban pen kre choir ubleu nang kerku kerhaya pi sungu ka sound ru ka biang ba giyo sngo bai ke jing ruai kala long ke jing kerku hakani ke por kumbalale ka jing seng ke banengkong gin pediang ikini ke invitees ki bakabalang kala khot sngo ba hakani ke jing seng ka ketinu blay ka hikai ngi ban buram bat ban duai nam te kinong senshar ki jongi bat ngi rukum ka jing seng samla assembly ngi pendep ikani ka benta ngi tho ngi pediang buram bat ngi duai na ka benta kini ki nongyalam Mr. Preston Tensong, Deputy Chief Minister, Jongka Government of Meghalaya, the member Sanu Jorki Sungo, MLA, Jongka Mukayao Constituency, Mr. Kermen Shala, MLA, Jongka Clearhat Constituency, Mr. D. Langstang, Chairman, Jongka MPSC, Mr. Ransom Sutanga, Co-Chairman, Jongka MIDC. We welcome in our midst the presence of Mr. Manish Kumar, IAS, the Deputy Commissioner of East Jaintia Hills, as well as Mr. P. Rasgania, IPS, the Superintendent of Police of East Jaintia Hills. May God bless you and your families. Ni Pediang Sobharo ka Jingdon Ji Kong Santa, Mary Shala, MLA, Jongka Sutanga Saipung,
Mr. Suki Lapasam MDC, but Mr. S. Pasleng, ibalong additional SP juga East Jaunty Hills District. Lembat kiwe ru kibewan rengkat bat ki bahayeng bahasem ki parlok para jor ubleun kurku kerhaye pi bat ikajing syakri gejong pi ya kesensyar kadar bat ya ke imlang saalang kejongi. Hagani kapor ngakerpat yu secretary jongka jingeseng samla assembly un pensengau ya kini ki donation bengileo pediang haduk kini kapor ke pemerintahan. Reverend Chairman kini kilang ki donation ki milia pedeng priang hagani ka jingseng hagani ka por kabanakong nai nostalaski rembai khatwe hajar tengka ibilang deputy CM jong ka JHADC nang tai Mrs Handa lang dok na kendong tuber sanspa tengka itiben masan S lalu sipyo hajar tengka na ikong Santa Mary Shalla MLA Sutunga Saipung Khatsan hajar tengka Mr Kermen Shalla MLA Cleariat constituency Arpo hajar tengka na ibam sim lakwa pan pau kerteng 10,000 tengka na ipida koridor si 10,000 tengka badikong purity kar sanspa tengka ngi pan pau kejeng seungu yakini barok kibla ai bad kersan ya kejeng seng samla KJP assembly ngi duai ba ublai nukerku kerpang AFP barok ba pinyo yakimet ka phat ka ko job khia bat ro ba pinang la ya ga banai kersan ya kejeng seng samla KJP assembly jongi jongi ngadap da ke Kemen kebekrau banyo iya kanigalat banyeng hapdeng jong pi pi kat une upai lang ubanang ne ngila banyo i bat ngimla ru banyo Shem kabajat thai yakimen sim
jong phi tung nia phai hau blei ha ka jing duai ku blei ku pa jong i bhab neng ni ai ngu ya me na me ai yang i kene ka por ka bakar pang bar ka bakentang banginyo bani syam bar bani syong langkat ne ki mensim ki bakordor nakabenta bani senglang hakmat jong me ablay ban sngap ban syai skor ki khubor ki baname ngio iau blay upai lang jong me utrang ban sngap ye ka tin jong me Namar kata try tu isnai yangi hakane ke janmit long rekat lembaru syakri jong me pen khuj ya ka sentur ka jong u pen ken tang ru au blay ya ka donut ka jong u rengkat lem yangi lang baro hakane ke janmit bangin sngeu ye ka tin ka jong me kerana trying in skor namar melong blay jongi map klet ko kan rat ye ki palat baro haka kerteng jong jisu ngi doai amen kathim jong kajing yeseng samla KJP assembly Khatar hang ni hakabalang so kempor kaong nangsan haka jinge bat kapang ya kabangan bu nakane ka benta ya kabal pule kane ka janmit kalong kalenti babha jong ka jinge ki para bangai bai how try Jesu ki khun ki bla sus pa ei dagas nam ka jong Jesu Christ ngiem hakini ki sngi ki ba e ki sngi ki basneu haka siti seki nongrom kal nong kamanyau kada kabakatsan namar ya kata kabangale
phang namar om ya kata kabangamon ya kata ngale Henry Pleng ya kata kabanga isi sat ya kata du berapakut dai hang ni bau blai Ukraine ya ga Jerusalem berega Juda bakiru kinyaj hakane ga lenti baki barim kilayaj ukwaru yang abdia pi ki perbangai bangin ya haka lenti kabadon ya ka jing kermen jong ka lawe jong ka jing em kal lenti kabalam syakaban im ong Jisu ka gospel kajung Matius kal nong ka banyo kadukhat ka bakhat sao kabenta kabar lengkot kajing yale kajing le beman ka Jerusalem bat ka Juda syapang kajing le beman jong ka Jerusalem bat ka Juda layathu yang i bau trayu blay ulak ren hau Jeremiah unong itu lopa udong kilej perta hakiskor ka Jerusalem toong kajing bom hok ayu kikpa jong pi kila shem hanga bakila le jengai nanga bat kila ya be ye ki jing thala bat kila kela thala shisha ong ublay ngalawalam ya pi nagari jong ka jinglong mrau syagari kabadap kerhai ban bam yauso jongka bat ia ke jingba jongka henrei anda palalek syapo pala pentengit ia gari jonga anda palalek syapo pala pentengit ia gari jonga bat ia gari jonga pala penlong kajing ijli ublay ulak kemdau namar kajing le palat nadu ubakrau hadu ubaritam
Susuang pi kelengdo kibabat yaka hukum pim syamlai itu yang ongublay pi kinong sensar pi lale palat yang pi kinong yatu lopa pi yatu lopa da ubal baro kilia be yaka bom mentoy ong utrai ublay nadu ubaritam hadu ubakrautam ki i banle yaka boman ki aitino yaladi haki jingkwa lalot hakadukot kabanyeu kaong kumba kapukri kapenmi no yaka kumta kapenmi no yala kajing boman kabale jubor bat kajing luti labna haka bat syapang kajing mane blay tau jongki ublay uang ajuda kat kum kajing ken jongki snong jongpa kata kidon kiblay jongpa kat kum kajing ken kisnong jongpa kata kidon kiblay jongpa namar kim syamlayat kim syamla kongu kim syamla yaine hakata kalenti bau blay ulahikai yaki susu ublay ulaong ngalatung yami uding wan ubabha usembay ubahok sudah hato kumno melakalalong hanga ujing tong ubat sneu jong uding wan ubaper day nakanega daw bau blay ukot yaka Israel bapaidin bat yaka Juda kabasyet kala namar kanigapop ublay uong kijing le baman jong me kijing le baman jong me hi kan pen bet yame bat kajing paidin jong me kin sneng yame ublay lengba u Jeremaya ulas neng namar kapop yakabak kilale Henry ka Jerusalem bat ka Juda kilaong ngam syemla lepop kum tau blay ulang namar kane kapop ngantian bisyar ya pa naba paong ngam syemla lepop Jerusalem bat ka Juda kiya saida yaladi hakmat ka jong ublay dakabong ngam syemla lepop ki prabangay bayi hautray Jesu kine kiye ki jinglong ki balapau haka Jerusalem bat Juda ki longru haki sngi jonga ki jongpi ki prabangay
babun sin ngim sngau thu ya ga ei ya ga bangile bun sin ngim itu ya ga ei ya ga bangila pendep haga jingim ka jongi ngi persyang bania saida hakmat ka jong ublay Henry ublay uyoi ya ga bari bat ya ga bapau uyoi ya ga barit bat ya ga bakrau ya ga bangile ya ga basliu bat ya ga babha haga jingim ka jongi ka benta ka balai ka jing penjot kaban salap ublay ulama ham teng ya ka Jerusalem pada ka Juda maka dei ban kela ka bamut kan paino naki lenti jong ka jingjot ka lenti jong ka jing bom ngai blay Yau blay wa im baru blay wa shisha. Haka dekat kabaneng kong. U blay uang. To pet yap. Ban light im. Piki kon Benjamin. Na pedeng ka Jerusalem. Ngiyoi hang ni. Balada kim pai bat kim kela kabamut. Ublay un sa penjot. Dakaba un aiti no yeki. Hakinong shun ki jongki. Hakadukot kaban kaba nengkong kaong. Naba kabasniu kan wan mi. Nasyatay bat kajing penjot kabakrau namar kata uang tolong kabalahikai a Jerusalem yo baka mensim jonga kan long nong way napa ay hapa daka aing blay badaka sentur jong kinong itu lopa. Tolong kabastat bat kabasyempang. Lem kumta ngan paino napa. Bat ngan kenterno napa. Ong utray ubaw blay. Ublay umla syaksyuk namar kapop kabakilale banabangi puli hakani ka kitab layatu yangi bakapop kabak ka Jerusalem berka Juda kilale kalong kat kapop jongka Sodom bat Gomora Blay uang kinong shun kinsar napanglut yaki Israel bat ki Juda kumbakhet yau sowan kumta kin ino yau wairo ka Jerusalem kidon yakadonut kabae kadonut kabakat kadonut mau kimdon ya kejing lerang kim tipru kumno ban lerang namar kiladuno ya kejing long babha ya kejing long bakhoy bat bakentang haga jing em kajongki Lada kim pai no show blay kin la lai naga jing le ran kabakrau Lada kim pai show blay
ken sakelon khoi ka benta ka basau ka jing khot ban phai no shau blai namar bau blai u i yala ki jong ki briu ki jong u blai kwa bat ka Jerusalem bat ka Juda kin jot bat kin yap lên oi kum tau khot bat u kan tu da ka ba ong to yang phi hakilenti bat to khme bat kali syapang kilenti aj kibarim hakabadon kata kalenti kababha bat toyaj haka bat pin shem kabaja thaj haki mensim jongpi ka jing khot ka jong blai ya ka jai ben riu ka belajir ka jong u blai u kentu kom ya unong le jing le u bahap banda petu shwa bunya shakmat u hap banda bishar bnia ya ka lenti ya ka bau dei ban le ya ka bau dei ban ya khnang ba un om bakla ba un shem bat lap ya kalanti kabadei kalanti kababek bon poi shakajaka ya kabaut mu banlek hakalanti ya jongi ya kene kapertei bon sin ngi bakla ya kalanti hakilanti ba jong kani kapertei ki crossroads laju tho stop look go sange yang kami badia nang ban om bakla nang ban lai nagi jingma nang ban lai nagi jing man sao hakilenti ba haki crossroads kala ban long hang no kala ban long hakandai lat kala ban long hamot pran bat kum ta ter ngiha ban yeng ngiha ban pe ban khmi ban ngiha ban ya onda ngila ide ban ya các thiên ca du play ru con yeng sange khmi ban ya kali hangno kalanti kababha kadon kai kalanti hapdeng kibabun kalanti bangide banyai nang bangin ompoi syaga jing hakal no kebalai kedekat kebakarar ublay uang to pai pat pa ka Israel ba pai din ngan om khmi ya pa haga jing bitar ong ublay nabanga uba isnay ngan om bat ya ka jing bitar jonga jiunom ka jing yeslok ya ka Israel ba pai din hakadukot kabar puar kong tuan pai
Pi ki khôn ba phai din Te ngan pen khia Ya ka jing phai din jong pi Ublei ukra Jerusalem To sa jela ka donut Naga jing boman Ba an pen im Yapa Ba an pen im Yapa Ki prabangay ba i How try Jesu Ka kubor Hakane ka janmit ka khot Ka kentu Ka perta Hakishkor Ki jong apat ki jong pi Ki khôn ki jong oblay Ki khôn jong kabalang Bangin yit Bangin bishar benya Bangin paito Yala kalentiyay Ya kabangiyay Ka jingkot Ka jingkentu Ka jong oblay Hakabakum kanega poru kalong Yo lese Dan kibalakum yay bakla Yo lese dan Kibalakum pendem Yalaga jong aman Bad yalaga jong ka donut Hakini kelenti Jong ka perthei Yo lese dan Kibala no Ya ka lenti ka jong blay ba im Badu blay ba shisha Ka jingkot kalong perabangay Ya ka bekum kita Ki lenti Kabangiyat Hakini kisngi Kidap da ki jing Kidap da ki jing ma Ki lenti ki ba pentame Ya ka jing em Kristan ka jong apat ka jong pi Ki lenti ya Kidap da ki jing ba pentut Ki lenti jong ka perthei Bun sin ki pen bakla yang apa dia pi ki perabangay Ki lenti jong ka perthei Bun sin ki syet syukur yang apa dia pi Dai nakanega daw Bau nong ruai uong Kristan Yait da sumar Jingma kajan Kanom jengai Kristan yait da sumar Jingma kajan Kaktien kajong ublay kamlo Tang yaki samla jong ka assembly Kimlong tang yanga badia pi Kinong yalam Kinong syarai Kilong kpi kilong pa jong ka assembly Henry kalong yanga badia pi Uway pa uway baro Kristan Yait da sumar Jingma kajan Ki jing ki ap Hakmat jongi Ki ding pengkiang Ki jing yale Ki basir kai Ngin se kendu Haka jing im ka jongi Hala jing lej Marway Banya juat slan
halai jing lai klemu blai kamlong kabadai yang apa dia pi ki prabangai jing pensoi kiwan yale ban pengop bat ban pengampat yapi hakapot kasiti sekedong Efesus kalnong kebesan kadekot kabasipau kaong tak kami bang ti kumno piai kum ki bomsta Henry kum ki basta hakalenti a jonga pa jong pi kadai yang apa dia pi bangin ya kum ki basta kiba peto kiba bishar benya bangin om bakla ngin poi sya kata kajaka ya kabangidei banlai kabangai biyit how try Jesus tongin ya hakalenti bau blay lengba u Jesus Christ ulapun lenti yang apa dia pi ban poi syakajing jathai kababom jukut amdan daka wepat kalenti kumbau jisu wong ngalong kalenti ngalong kajing sisa ngalong kajing imde don no bawan no pa lemda umwan nanga don prabangai don ki pramansim ki bakodar daka weipat kalanti ban poi show blay lai tang dau Jesus Christ nong ruai semensim ubangas ngau tenat bat kabanga kuat ban penkut ia kane ke kubor hakane kajan mit uang halen tirim to sange dakmi yoyaj pakla laki donut wat pene topet dabi syarbha hakmi kalenti ublay dau jisu la tau blapei lengba kapertei hangiru kalapau dei tang kane kalenti bau briu udai banyai kalenti babha jong ka jingai kabadon ya kajing kermen jong ka jing im kababom jukut ublay un karku ya kane ka kubor ublay un karku ya pi iwei paiwei ublay un karku nagabanta ka burom kajong ublay amen. Ngi penpau ka jingsungo ka bakrao i pastor jongi Reverend G.S. Thongni i balaai ka to ka kubora pedeng jongi kum ka GSeng samla KGP Assembly
syapang galenti babha jong ka jinget kani ka khot ingi ki samla bad ki balasan balarang baru bangin yet itu kata galenti bad bangin yad hagarukom ka bapanso bhayo blay kublay shibun pastor ublay nang kurpu pi bad ka jing shakri ka jong pi ya ka kam ka jong o hagani ka por ngini osngaw no ka jing penbana na ka jing seng samla ki GP assembly parhadin kita nakabalang. Reverend Chairman kini kalang kajing pembina nak benta kajing seng ke bakadu sibet hagapon riu siteng. Hado kapon riu buji hado kapon riu siteng nginyo ia kajing ruai penrehemen sem apa kajing lam jong kajing seng samla balang Presbyterian Thang Buli. I Chairman iban lam hani jing seng idai Reverend Lendan Sem nantan yelam hu puli bat duai dai Reverend SH Paswet nantan ya ban lum ya kajing aingu bat kad badang lum ya kajing aingu ini askewi kuayar kajing seng samla balang Thang Buli bat kumjoro ia kajing seng samla balang sai sama nang tangin siyo asngew ia ka subject jong kajing seng samla ki JP assembly ka baong pen scam ia di ha kajing penim kanong rem na kajing pen pau kana nong ka baar ka dekot ka basipau ba inong kren ia kani ka subject jong kajing seng samla ki JP assembly dai Reverend FS Rambai hading kata ngin siyo ia kajing kumlay kanliang na kajing seng samla ki JP assembly dai chairman bat kumjoro naga balang dai timenusan en lengdo rangkat ro bar kajing ruai ai kublay naga balang so kompor hading kata ngin siyo ia kajing penbena bat kumjoro ia kajing penwai Reverend Chairman kidang don kandiat kini ki donation ki beli alum ha kani kapor kata kalong na isri wanmi lengdo na kabalang Presbyterian Motorsia san hajar tengka na imustar wan perkat lengdo san spa tengka na imustar arki roy suciang kabalang san spa tengka ikong lanu sya saryang rupis hajar tengka na kabenta ka mission board jong ka jingseng samla KJP assembly na ikong bayay ne lang bare san spa tengka ban na iway para bangai ibam kwa ban pau kerteng san spa tengka kumta ki donation ki beli alum tar hado kani por barak kalong new pemriu hajar tengka kani pade kalong ka jing pembena nak benta ka jing yatip lang jongi barak ba ka waipat ka jing sing samla ki JP assembly ka bakat lai kan lech sha ka jing sing samla ki JP sinot sepngi hagi tarik new hado khandai tarik April 2024 bat kan long haga balang Presbyterian dom syok soñ haga district maule bat rambrai Presbytery katim jong kani kajing seng kalong ki bakraw ki jingle ki jong utrai ya ka bala pensyong nongrim naga sam ka basisba kharwai ka dekot ka baal bat kinong kren haga sngi sondi khandai tarik April 2024 kilong kumni haga porsi phusiteng dai Reverend SG Rengsai barhaga por Shivji Siteng dai Reverend CS Sucheng barhaga por Ndu Siteng dai Reverend S Sims Art iban kren ya subject uai obala ban penbai ya kata kaba ul pendor Ecclesiastes new khatlai Reverend Chairman kini kilong kijing pemna na kaliang jong kijing seng samla KJP assembly Reverend Chairman dan ketua kenai kejing pembenahan liang kabalang. Sejin nakaliang jong kabalang ni ai kublay pi baro kipa jong ka assembly kibewan sa kanai kejing seng. Tang namar kejing ij ber kejing snei kejong blay. Pula penio angi ka mariang ka besit ka barang. Mangi pi yo banewan kumne ha kanai kabalang ka jongi ngina liang kabalang ngimsiam lakoi berkat bapiawan haduk kat ne ngai la deru ngam juyo ibriu haka sinong jungi kat ne ta wat haka konstituensi jungi ru ngimya don kat ne tharai henry kajibun jung pi kapan kemen yang ikabalang sibun kawing pan mam na pi pa jong assembly namar bangim la su ban penbiang pi haka jing don kam jung pi
nadu ka cuki ka bapisong hadu ka jingbam jingdi kane baro kade satangga mana na beneng gabala ban wal kataru naliang jungi gabalang ngi sajisin ngi kerpat ya pi bapin sngabha ban ya leit rung biang sa ki longi kristan ki jungi kenang bapin yo ban kedang ya ka kepo jungpi wan nom ya leit daga kepo ka thli sa ki jing kisam bat ki balang ki jungpi te ngekerpat ya pi sajisin bapin sngabha ban ya leit rung biang ladalong kat balong ya bam kat bayo wat nom ya knyum kata kalong kajing benar kawe naliang kabalang sakaway pan nga snguday naliang kabalang nga wanra ya kacing ay kublay ya nadu ka sorkar jong kajala kabayarap yangi ban penbit penbiang na kamta kacing don kam jong kacing seng baro badru ya kibalang kibadon hapo ka presbytery hapo ka district kajungi kabayarap yangi hakikam jong volunteer bat kiwe kikam te ngai kubleru ya kinos ki doktor ki baya sa sitom na kumta kabalang jongi ban penbit penbiang ya kicung don kam kicung pi ngas ngeuderu ban ai kuble ki bat kiwe wangam lak su ban nyau kerteng wala da ngala ru yo bakane kicung seng kanam muai su sakawe ka jing penbena ya ki invitees ki baya don hangne kerpa dia imastar estang ba inilam ya ki sa kiying jong pi bakinyo nakabenta ka jingbam ka jingdi ya ki kwayar ba de penbena du menestem kerpa de pi bapin rung biang sa kitu kiying ki babla de rung meneh te sajsin kerpa de pi ban pin rung biang sa kini kiying tedang don sakawe ka jing penbena ki don ki tifin bat ki jain ki baja angte kerpa de pi kino ki baja bapin singabha ban wan siam nang nen office jong ka balang kata kalong ka sakawe ka jing penbena yo ba kumno pi yo kelat ya ka ya gitar ki jong pi ka song singabha ya pitha wat nom pen jing jar than yang i ka balang kata kalong ka jing penbena na liang ka balang Reverend Chairman, kadang sakawe ka jing pembena, kata kalong ka bede berka team jong ka Youth Sunday arjar arpun riu. Ka baong sumar yop hilong ka syarak balatam, ya ka balapan syong nong rim, nau Lukas, kalong ka bapra ka dekot ka bakan riu. Nakabenta ka team song, ya ka bing syele ngin sapha pat ya pi chapi kam hadin anadat ban penbit penbiang da ka assembly. Kini kilong ka jing pembena kani ka por. Aku beli shibun di gitu kijing penbena baro ngin ya sngap bat ngin ya kumta bat ku beli shibun ya baro ki baladon benta kenika jing syakri ke jungi ya ublay unang kurku kerhai ke jing seng samla assembly ti ngikermen ba piniasa naga benta ke jing seng mihit kumtu kumbala penbena ndri la daja ba phimla ban sa bat ba pihak ban leit do ti kum ke jing seng samla assembly ngi pha epi Dagi jingker kukur do bat ki jing duai ba ubleu don rekat bat pia kalenti ya suki kam don jingker ki ru I nongkren ila kren spang kalenti ba bha jong ka jinget ma phiru let hakru kom ka basuk ka basan bat poisuk shaki yeng ki sem ki jong phi bat ubleu nang kurku kar hai phi ipa jong ka KGP assembly ubleu kurku yangiru kum ka gseng samla assembly Ngini penwai no kani ka jing syakri ka jungi yo blay da ka bangyer wai kani ka jing wai ka ba arspa saupo para din kani ka jing wai kerpa di pastor rang ba jungi pok assembly I belong ru ex moderator na ka KGP synod mingi I Reverend S Lamare ba in sngo baban bu jing duai lingkot halor ki ba ngila pendep bat in supply ru ingi da ka jing ker ku penwai ka jing wai arspa saupo ka ong try pen Alaki brio wan pau, akren hangi dalu mensim, burom me ban pen krau, kito sauti lagi dekot, bat ka chorus, ka jingruai ka ba arspa saupo.
Trai pen im ya kakam haba seya Trai pen im ya kakam halagi wan pai Bajot batrem Shem jim penim pala Ai penim yakatan Ngidem duai amin Ahyar Dalu mensim Kekulangi hangni Trai penim yakatan Dapat petik kesai Jinguk raini ai dusyane Kerku yang iklep wai Trai penim yakatan Idem duai habis Ahyar Dalu mensik Kekulangi hangde Tangin ya duai. Belai upa jongi upa habneng. Nida aingu yami hakane ka no pai gane ka sni. Badai de ka snam bakordor kabamela penmi halor ka ding kna. Bala perlong yangi ki khon jong me. Ki bala sius pa banyak pelang banyak kendu. Ban mane ban yaro ya ka kerteng ka jong me. Idwai nomar kata ablay kerku ya KJP Assembly Jingeseng Samla. Nadu basdang kane ke Jingeseng. Adu kane ke sni baro cisni. Kerkuru ya ki kubor ki bangiloyo asnyau hakane kubor. Ai bakindang ki kubor ko kenrat ki banyalam lenti yang iha ke jing ya jongi. Hakane ke sla percay. Haka jing penkrek jongi ko try Jesu. Ia kaban poi sekata katong kabame melakula yangi kabalong kahima ka jongme. Ya lamat rai bi yangi nakane kabalang ka jongme. Kabala pediang bat kabala sya snyau bha bengin sekrilang yame kendra. Kerku ya ka. Kerku ya kinong yalam ki jongi. Nadu ke KJP Assembly. Kabalang hang ni bat kumjuk ru ki nong yalam ki jongi hakasencar ka kadar kerku ko trai Jesu ai bangin lek pai nakani ka jaka da ka jingya da bat ka jing sumar ka jongme ubalong blai bat ukendra jongi hakabawai no kani ka jing sekri lang ka jongi ida karpat to da ai ba ka jing ai ka badap biang ka badap kerhai ka jong Jesu Kristus trai kajing ijba kabana bom jukut kajong play pa kajing snok kajing pentingan sim bakurku ai begini kajing kerku ke balong lai ha uwei ublai kin yai syong yai sa lemat ngi iwei piwei kin yai sa ru rengkat baki bangej baro ki bamane ki bayaro pendon buram sim yame hang ne badak keleng setlak kene kepercai naduk menta seduk ki bom jukut ki bom jukut rude. Amen.